Bankan mau pura me kasngi balaseng ka kinhon ki Bharat Scouts and Guides. Hakan new direk undai wing arja arpu ar ka kinhon jaga Bharat Scouts and Guides jong St Paul High Secondary School Nongpoh kila shim da kasin jam ban Rakhe da ka puloi ka jing Pynkhuid ka Sor Nongpoh Brockway na do ka Nongpoh Police Station shadu ki jaka yang kali pai ba jong ka Sor Nongpoh. Hakani ka jing Rakhe ya ka foundation day la sakhi ya ki khana school ki bade ki scouts bar ki guides Kibrai shim banta ba pinpriya ka khubor halor ka jikko dor ka khoi ka suba bar ki pai ba kin shim ka jiket khli ban suba re ka me mariang kanoyalab je ka kin hor ka long ba ka ne ka sen ja ban bana pai ba halor ka jidan kam ban long ki bale khoi ban kia na ka jingber patha re ki jakliya ki lenti ka sengken kham tam ki tiar plastic ki belong shisha ka jingma ka pakrawe ka me mariang bar ki saudong sau kun jongka. As we are celebrating the National Flag Day or the Foundation Day that is on the, November 7th, we have taken this initiative or a small step to create a better future. So we have done a cleaning drive starting from the area near the police station here in Nongpoh area, and we have cleaned, we have taken this step as a first step towards cleanliness. So we have started right from this area, the whole of Nongpoh, and we will be ended up to our school itself. Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force, Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force 3rd Mile, Upper Shillong.